nang mo ban wan rung ïew? Phi la nang ban leit bam jadoh mo ha Ïewduh? Hadien 8 snem, 10 snem. Hato kane kam dei ka jingpynbieit, ka jingpynthame? O kine ki sngi la don kiba ong kita na ka liang pyrshah, kita ki seng kiba synshar, ba ki sngew pyrshah lane ki sngew kyndit haba ki ïohi ba u President jong ka Voice of the People Party u leit ai jingkyrshan ïa kito ki samla kiba shah thngan. Bad haba nga kren ïa kata ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah ïa kita ki hotel kiba heh, ïa kita ki spa lane ki jaka khem met, ki ong kumno kumto, uto u President jong ka VPP u leit kren kumto. O ki pynpaw ba ki lyngngoh, ki kyndit lane ki pyrshah. Wah. Kumno phi lyngngoh? Kumno phi kyndit haba ma ngi ngi kren pyrshah ïa kata ka spa lane ka jaka khem met kaba phi wanrah, kaba ngi ong lyngba kiba kum kita ki jait kam ka lah ban ïalam lane pynshlur sha ki kam awria. Ka por kam shah ba ngin ïakren bniah ïa kata ka phang. Ki la pynpaw. Nga shu kwah ban buh ïa ka jingkylli. Balei phi sngewsih? Balei phi lyngngoh? Balei phi kyndit? Balei phi pyrshah haba ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi kren pyrshah ïa ki jingsniew? Namar ba ngi ngi ïeng ban kren pyrshah ïa ka jingsniew, ngin ïai kren, ngin ïai pynsngewthuh, la ka long ka jingsniew jong ka kiad, la ka long ka jingsniew jong drugs, la ka long ki kam awria, la ka long ki kam bamsap, ka Voice of the People Party ka la kut jingmut ban kren ïa kine ki jingsniew ha u paidbah bad ban pynsngewthuh khnang ba kine ki jingsniew kin ym lah ban roi ha kane ka ri ka jong ngi, ba ïoh ngi ruh ngi shah nguid lang ha kine ki jingsniew ha kawei ka sngi. Kum ki briew kiba pyrshah ïa ka jingsniew, ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew ha kano kano ka por bad ha kano kano ka jaka. O sngewphylla ba ki pyrshah, sngewphylla ba ki lyngngoh. Haba ngi im ha ka ri tip briew tip Blei, ka ri jong ka akor ka burom. Haba 85 na ka 100 u trai u riewlum uba shong ha ka jylla Meghalaya u dei u paid riewngeit Khristan. Kumno phin lyngngoh haba ngi kren ïa ka jingsniew? Kumno phi lyngngoh, phi pyrshah haba ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew? Haba ngi im ha ka ri tip briew tip Blei, haba 85 na ka 100 ngi long ki Khristan. La dei ban ong shabas, ngi ïoh ïa ki nongïalam, ngi ïoh ïa ka seng saiñ pyrthei kabym rieit ïa ka jingsniew. O ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ngi donkam kein ban sngewthuh. Ngi te ngi ong ngi pyrshah jingsniew, na kata ngin kren bad ngin pynshlur hi ruh ïa ki kam sniew. Bad ngi donkam ban ïeng rangbah ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiban wanrah ïa ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. O kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Nga tharai lada u paidbah u bishar, u sngewthuh kumno kita kiba pyrshah jingbha ki leh. Ngi te ba pyrshah jingsniew, ngi kren, ngi pynpaw pyrshah. Hynrei kita kiba pyrshah jingbha pat, kumno ki leh? Sap sap nadien te ki kam kiba sniew suda, hynrei kiba long pyrshah ïa ka jaitbynriew ha khmat te. O, ka ktien kaba bha ko ki paidbah. Dei namar kata ba ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ki nongïalam ban ïai pynkynmaw, ban ïai hikai ïa u paidbah. Haba nga ïakynduh ïa kito ki briew kiba lui lui, bun sien kiba shah shukor, kiba shah thok pisa bad kiba ngat ha ki jingeh, nga ju kylli ki, kiba kumno ki briew kiba wan pynshoi ïa phi? Kiba kumno ki briew kiba wan ïathuh ïa phi shaphang kine kiei kiei? O bah, yn leit poi pyrkhat shano te bah, haba peit ïa ka dur khmat ba i riewblei, haba sngap ïa ka ktien ba jem jai jai, te yn leit poi pyrkhat shano phi bah? Dei namar kata ka daw ngi sa shah shukor, ngi sa shah thok kumne. Ko ki paidbah, nga ngeit ma phi ruh, lada don na pdeng jong phi kiba don ha kane ka jingïalang, ngan ngeit bad nga tip skhem ïa kane ka jingshisha. Phin ym shah thok ha kiwei pat ki briew, lait noh kita ki briew kiba i don burom lehse, ki briew kiba i jem ka dur khmat, kiba jem ka ktien. Dei namar kata ka daw ka Sumi ka jingong ba ngi dei kam ban long kiba sian haduh katta katta. Dei namar kata la mih kata ka jinghikai shaphang u Suri Kutsnieh Langbrot. Ko ki paidbah ba ïeit, phi i aïu ba kane ka sorkar mynta ka sdang, aïu ba u Chief Minister mynta u bun kam ban leit rung ïew sha kiba bun ki jaka. O, hadien la jan dap 10 snem phi dang sdang rung ïew, ynda la hikai ka Voice of the People Party pleng mo. Shano baroh shi katta? Ynda la sdang hikai ma ngi phi la nang mo ban wan rung ïew? Phi la nang ban leit bam jadoh mo ha Ïewduh? Hadien 8 snem, 10 snem. Hato kane kam dei ka jingpynbieit, ka jingpynthame? O ki paidbah ba ïeit jong nga, ngan ong ïa phi. O ki hana mynta ban pyni ba ngi ngi sngewkhia ïa ka jaitbynriew. O ngi la rai ba ngin tih bniah noh ïa ka history jong ka jaitbynriew. Nangno ki Khasi ki wan, nangno ki Garo ki wan ban ong ba kata ka sorkar MDA ka dei ka sorkar kaba sngewkhia ïa ka jaitbynriew. Nga la kren ïa kane hapoh Assembly.